Shubor nakaslem jong Nausan Hima. Ka Central Executive Committee jong ka Hill State People's Democratic Party kalalong henneksngi ha Orchid Resort Umyam Riboy District. Haganik jingge kendulang kinongelam ka HSPDP kilaya keren halor bun kimat badonkam badru kilaya keren habai day berkecing penkre ya ke election ka bansalong House Nam Arhajar Arpulai. Haba keren mat kinong to kubor hadin kejingelang u Presiden barangba ka HSPDP uba KP Pangyang ulai itu baka Central Executive Committee kalatung ya ka komiti bakarpang kabalakli da u MLA barim ka Motion Road uba waiting mausor kum u chairman bat nyaungut kidkhot jong kani ka komiti. Shushu ulai turu baka seng kelas dang berpenklan ya ka kenhun kilong kemi ni ka Women Swing habaro ki district jong ka Khasi bat Janja Hills. Uba Pangyang ulaya turu baka senggala trang bandon ke jinge trailang hapadeng ki regional party ha ke jela banyo yakalat ban sunshar klem ke jinge trailang bat ki national party. Ha kini ke jingelang lay don lang dau MLA ka Maukurat uba dei menteri jong ka sorkar jela uba bat ya katanat PHE uba Renik Don Lengdo Tongkar u MLA ka Soyong uba Samlin Malyang u MDC uba Martel Mukhim bat uba Sherbor Maulong uba Penwan Selyang bat kiwai kinongelam na ki district baper. Ika bangi ngile kret ngile thirga kami dei kumdo bat ya chakmat na kamta kan chu pet kre chungi ya ka election house member char mulai te kan get bangi kret bat ke jinglong ke jingman ke jong ka party ke jogi ka ki ni ki term ki bladam ni don ka party apa dengan ka UDP bat ka HSPP. Kaya na kailangan jongi kum ka party matang isong ni yung patsum kanu garai ke bangin ong bangin penkut na penskam mari kan ni ngin se sim ban kedulang na kailangan jong party hi ka don ka takajing suskam bangin penklan ni ke jeng jogi diki regional force te kata ka subo ka jengmon dan raya kan ni ba dengan sara ba de ka jing kedulang ka padeng ka arteli party UDP bat ka HSPDP tapi dia kata ngi ban ko ta Habis dia bertiwi kiwe berkikam tu militer pok ke parti bilong ba kumno ngin pan klan ya ka de election ke perwan de kecing don kam ke bakmat ay kolong ba ni de ban ya cha ka grassroots level kumno ba ngin yo ban organize dengan parti ke badai knang ba ngin la ban pencap bon ikan di kantong ka election ke perwan katai kabamut pi amenta kadi kecing persang cumi ba kan dan original force da ka bapanya trailang kawai parti bat kawai pat ka parti kumbalong hado menta ngidang yo artli parti ki bende trailang we will try our best bangin yo ya kawai pat ka disatati badalang trailang kay ka ba ka julong ikon ka namar ba dalay song ya kini ka meeting so ka RDA yan sa ya fokus lang ya ka issue ka don kam ta Kata kalaban long, idon kijaka kiba kilaban kersam lang, idon kijaka pada kajing kun long proses dulu mereka menjing ma pada kilaban. Bila lang dulu, yang raya kini kementar pada ingin saya sim hadian bagai ka RDA meeting, ingin saya raru ke isu ban expand, dak ka sengudai ban periang, ban kiwiki, saya dulu sokin dan lang hari kesatri RDA. Namun penteliti ya parti belum teh ka pamlahi ban long bentar teh long hadian ya kata tengah melahi ingin ya persang ya ka bentar ban long insure da kalan jadi simpus ka kecing dai bat kini ka alliance di ka parti ka sutho bhai ka spirit of regionalism but PTP ba ka HSPP ka regional party bani kwa hiba ki regional parties kin long kwa klan akan penjai ki secara kada apa jawab kawai te menta kumala dan presiden itu idon kenika RDA regional democratic alliance kabang tang tang aduk menta tendai kumba ke tulong kongkong kenika sansnem kan sawanno regional election tinggi kwa tak kecing sana ke parti kumala kriminal ni kwa baik pan kanya kena kecing dai cumi perasaan dulu. Jadi
in find out nanti kisah dan dari kumba ong badan mentah in haban ya kendo ya kiwai parti regional party inda ya tangka UDA ru kumba nong la daga don kano kano possibility bat kiwai partu na ka benta bun penklanya dan kita ko state ngala ai ro statement la daga kenal haka channel konsul chung itu baladap bangladap rai tinggi ko ba this time in sim ya ka kabu kumno ban ya sungsu chung para seng reulo na man yang not ni trak ban yu il malas lam ha ba kisang lum kim yo chong chu ban susar ya ka cela de kene gede ka por akaba ni yo ga golden chance namar ba kini ki national party kuma creative kin ya dai ki shu paramaki ha gitu bisnam paro ki beladap ke don ta kongres nang ya dai ya shu party rulo sang rulo tu bam ai lu kongres tengah don kecikirman kebesaran pemerintah ladeng ye don kecing stu cimut ke pura para mengi para stag trairi unang ya dai une nang ya kit ai mengi tai dei cing ang nut cing kita kecing kit ai kam dei ya nak badai cing toy chong do chung no nak badai cing biang chong ka ri bat kesalahan wa ko ni don kecikirman kebesaran bagan ni kecing ya dai para seng lom kan yang ko ya bet bat kan yang ko kan ke bandai lu banjarai nado ke mensim dai ban sui rai tang na banta ban chok jam bang we ti ikwa bukan dengan cerita lang kan di kumbalasan badan min take off ya kam batka UDP batki parti tengiron tang lightly ki kam ki ba kongsan ke ba kum ka parti ngiran minta kasi banyak kan bani kong ay galong ba i lasdang ban penkre ya ka election arjar arpula da ka bangila thung no da ka Central Election Committee trong party kami dan nyungut ki member apo kajing long chairman jong examine jungi ba waiting mouser ba secretary dei ba penwan seliang ba ngidon hangni sanut ki khon kajing chu ko long ban nang yai seprang hakaba identify ki candidates ba kani ka committee kani telang ya ka district komiti jong ka parti shadu ki area unit ani ki constituency unit ko ngidon kum constitution ke chongi ka ar pada ngidon ka banta ka ba kongsan ai ka bangi layo ya report jing trekam jong ki district committee prepare jong ka women's wing jong ka parti ka badang shen jong ka sang trekam bar ka youth wing untuk ba PUE ki lat patai ko bor ni suthu bang layo bandang ban sedang borba ya ke ciri kamjongi wat ini por belengkot adin ka lockdown ko pitip ini ta ka sing ila buru biang ko ka rai bangin pha jing tip sabaro ki district committee sabaro ki wing jong ka party ban ong ba ngin yai pin klein ka party ba ha su ko por ngin organize ban yo ya ki candidate ki ba bit ki ba biang na ka ta ka election ar pulai kanungut ki bangin pinjeng is to early ask to mention ba ngirang don hagini kijing le tikna shai kum kasni golong bakat kini ki pocket jungi ki bolong khat art like li ila long well organized kitu ki bangi don kijing le final hagini ki last election la MLA MDC tikar banyo ka total numbers of seat ka bangi ngin penjeng golong ba ngin pala bani sulut ka ba aru ngin ang ap ka RDA ka ban ong makaru de mo le singin ya trelang biang desi don kaji suju mo yang tai ne ngin penkut tiga mot kampat deh ini pada bantik di kita berkau tegawai banyak suwi pi deh gane ba nagaliang jungi ha kani election committee ngila ya keren ba ngidon shibun ki jinon kam jong ka party kamtam ba ngin penmi ya manifesto ya ka jutang clay election jong ka party seg election apply ya gane ru ngila penkre jong ka party baru kita nongre mo ki issues ki batan kam kum ka kasin state kum ka ban pendep ya gane kajing ya baik ya urusam dan sa ndri teli ki jakai ka jabo padon ka jing ta adum ta kasi nangta ka youth policy ka ba nagaliang ka central youth wing jungi kala pa sengi mo nangta ka bidai pangka rap karyang kaba mangi ka parti musuangi don ya gane pat ngina pan bhasu ikangi nang pej ka policy baga government ka labu nang ta pada rugi don ki weipat ki babun ba ki bangin pen bha ya gane ka manifesto ke jungi ya gane mta ka single da kren strong bha
sani bah janai bah khnang bah walang ni ke parti ke bak hamrit gumbo ong gibai ni ke bak hamduk tang bagani ka kenti menta ngi kwa bani iya ka jing iya ka dur ke ba hla khndiat haki pai ba la badong iya ka kita ka mission iya ka bak mission jongka ka don lupa ka vision jongka parti na do mai hoping adu minta kasi kum ka parti lalong san ko lai teli isnem mangile yo ban ya lenti hakani ka cita kadi ka bai ka songi kani kadi ka wai ka pa mangi kum ka parti minta kasi ngile tai ngile thirba namar pi bak ngin lek sia ki pai ba da kata ka bong to wan sangi ba to wan singi parti mangiron sibul ka pisa ban finance pi ka khamdei haka kam milika sujungi ndai to wan sia kadi ka parti in tap ya ka mesimi jadi halor ki nongrim ki bangila syaban wanra ya ka jingida mo ya ka jajri ka jongi ko bakarpang wanra sya kata ban ong bangila ban tei ban promote ka jajri jongi ka bakarpang bat ka kum ka parti ngi kloy ban ya debate mo bat ki wei per ki national party ba hato kita ki agenda ki manifesto ki issue yang ka parti jongi ki long name ba ka jajri jongi kan pediang ka long name ka ban penmentoy ka example kum haka penwai putusan hato ke parti jungi ni racing ni ada ki sapos dem hato kam demo ka need juga sebenarnya hato mantangi kren spang ka 12 AB ke pamantai ka board ka kendo ka siap ka kerteng ka jungi ki pai ba ni ki try kendo ki try lum ki try wa ki try judge ki try scare kumta ka menta ka power of legislation ban thau an halo kendo ka siap phim la ka state megale hadu ma ka dan ka cabinet jungi lalu governor jungi ba un ai license ya ki briu jungi banti doyong banti motion hindi gildon ka bortang bagin recommend sa sarkar India da ka pentri kam hadu muta da ka anyo ri India ka kata ka anyo ri India ka ong MMDR Act 1957 ka bamud ba ka state jungi haka ikhtiar yung six schedule impasyon na yo ya ka bor ka pura bagin sinsarhi mo ya ka kendo ka siap ya ka klaw ka tap lani ki marko da kum gini ki ngi ka SPP ngi focus ida snokya ba sanpus nem ka state ka don ngimpat long ka jilai lu ja ka ikhtiar ka jungi idang don ha ka bor jong ka sarkar India te ka kadai ka ta kan ka wei ka pio sanpus nem hoi ngila rakhe ka state hoi ngila sa stom ko ki bri jong ka party jungi lais pa tam ngila tho sa ka sarkar Meghalaya live nai nri na ki bri jungi ki sa sa potok da ka full fledged state ba kum ki wei ki state lai no ka BJP ka la ban sinsar bar ki wei ki state lai na ta ki dei regional party ki betan karena dulu ba ka BJP ka respect mentai regional party kamar balai des sama ka ban defend ki state ki per mar ki yeng halal ka jong ka ideology halal ka jong ka identity dan halal ka jong ka culture ka jong ki ikwa ban promote be ki ikwa ban build up ya kata kalau dia ka pori ki hang ne Meghalaya ban phai sengi ki lo dong ai ngi ka mandate in yeng sama ngi ta kali ka por ki lo ban sim be yescha kata ka dei ka dream ka jong ibat focus ka jong ibat ka jingi ka jong ibat ka mission ka jong ngim som ya kren spang ka jingi ya penteli the very spirit we are focusing along the gribi ni kwa namar ngi layo kan ong bang ya pa siapa ini iya kan ni ka ba ong ya pa ya mentang ka movement ni kalong ya trelang ya suntulang ya monlang but nak kata ka di ka jing stang ka bangin kita mata